Kwa penlong puja jubor kiseng syet nyam Hindu hapok ke skul Kristen haga jela Tripura haga khatsau trik jong mentau benai tengin ya pai chaka kubor ke bakam benya. Beli pi baro ing peso bhai pi sa chisin pat chakane channel jongi lingba gane ka kubor jongi ka ba menta. Ki jing yai thombor bar ki jing persyang ban khunyat jubor ya ki Kristen da ki bui sianti bui po jong ki syet nyam Hindu hapok gari kadang yai peteng bej. Khamtam ha ki jaka ki bakam bun pai ki badai nakan nyam Hindu. Bat ha ki babun ru ki jaka kini ki syet nyam ki langam napo lingba ki serngeu ki babun rukam. Ha ga ba ki trai jaka kim so thu ye. Henry kini ki riu syet nyam da ki bui sianti ki jongki kila dapen ap srip lupa ya ki. Berkila ban thom ru ha kano kapor ha bala biang ba kabor ya ki. Tang ha kini ki khniat sngi ki blalai ka we ni ki seng syet nyam Hindu naga jela asam kala maham tenge ya ki padar ne ki sister bakin rem da ki jain phong niam ka jongki. Deiru banda weng ya baro ki dur ki station jong jisu bat jong ki riu khoj. Badalele omsha ban hikai niam hapo ki skul ne penkala nyam Kristen ya ki bamdei nakan nyam Kristen. Bat ya kene jing maham ru la aipor khasan sngi bakin kongu ya kene jing maham jong kini ki seng syet nyam Hindu hapo ka jela asam ha kini ki khniat sngi. Sakawai pat ka kubor kalami ibiang naga jela Tripura kabakat kum naga kubor di telegraf online laong bau Tesi Joseph ubadai principal juga skul Don Bosco School hadhaja nagar Udaipur ha Tripura ha gajing tho kaba arsla kaba ulapha sha magister ka Gomati district ban Ujor bat bu ru gajing kerpat ha kaju kapor halor gajing temu jong kiseng syet nyam Hindu ki balatip kum ka Hindu Jagran Manch bat ka Sanatani Dharma ban penlong ya ka Saraswati Puja ha kerpong ka tega Islam pule kaba kila temu ban penlong bai ya ka puja ha ka khatsau trik jong menta upnai ha ka tei ka skul lingba ka tega jing tho anak liang Tesi Joseph u principal ka tega Islam pule ula kerpat ban penbiang ki jing yada ya ka tega jaka pule ya ki jing don ki jing em ki jongki bat ban yada ru nakum ki tega jing le bam syong an kaba kila dawa di hok bat ka balapan kubor katkum kariti sensyar jong kari India ong katei ka jingtho nagaliang ka Hindu Jagran Manch jong ka Gomatri district lingbau nongilam jongki layathu baka kanhun jongki breu ki badai na ka Hindu samaj bat ka to gane ki kimi ki kpa ki blai kendu ya principal ka nega school ban kerpat ya u ban lek men ya ka Saraswati Puja ha ka nega school kumba ki ju lek ben Christmas da baro lang namar ha ka nega school ki ba khambun ru ki dei na kan yam Hindu nakaliang kini kinong yelam kila ongru pelada kimyo jingbet hakan ke skul banle ya katei ke puja kinlek ban ya kendu ya ki bo district ban penlong bai ya kan ke puja ha katei ke skul susu ha katei ke jingtho ban pan jingeda na ke bo district Tesi Joseph ulai thuru ba ha jingwan ke jongki ha ki license kinthi menta ubanai ki breu ki badan kembapra ni kendai ngot ki kwa ban penlong ya kan ke puja ha katei ke skul ha ka khatsau turik jong menta ubanai kum kini ki jingja kila jujia baik na kapor syakapor hakling ki benta hapo kari jongi kidon ki belapau kidon ru shibun ki bam syam lapau setia lajudan ru ki jing persyang ban penkheng ya ki sngi kentang jong ki Kristen da ka bapelong kenang shibun ki jai program hakum kini ki sngi kerpang jong ki Kristen bat shibun ki ki belale da ki boi sianti jong ki ha ka ba ki ba khamtlot ki jing mot jing berkhat bat ki bating kimban se ban kongu ya ki Anaya keren jadi jing tombor ki jongki tangling ba ki kubor ngilatip kan lo tam lele ya kilanot ki bamat ya ki jing sya tombor naga benta ki we part ki kubor naga nega channel suba bandan subscribe berpress ru ya bell icon kenang berpenyo kam kloy ya ki kubor ki batamai link ba ka nega channel jongi kana kitiar kublai shibon kublai pi bara